jam syuk khat wei mo ter ti ke ngi na du to khat wei sharum ba ka jing kren ka jung ujuda ka ajing hun ya ukpa ujung u but kini ki dong ki jing le ka jung u mo to ka khat ka khat wei shim na ki e du ki ba hatam jong ka ni kari ha ki jing diang jong phi tu let lam arsut shauta ubri da ka jing ai sungu ba ya khandiat ko kse ba iwi ba kordor bat khandiat ka ngap ya ta ki masla ya ka mir ya ki kwai bat ki sok khlam to kini kidang desa ki jingmi am Ki jingmi jong kari kanan. Ti ka ba penengo yang ni kalong boleh berkata ke kse ba iwi ba kordor don kamli rak piju perkhat kata Kse ba iwi kanan bentai ko kse mo ta kai long yang ni ki ba don cari kasi ngim da smut ku than ya ka dor jong kani kum kse ba iwi ba kordor ta kini kilong ki to ki kse kini nginu ti ngi kasi te da bi kompom yu kse ka don ka tu ka jisma kse am smau bi hi tendai kani ka kham kan thup ha ka tu ka jilli jong kor kom mani ble ka ba ki ju thang hi tu ki jing ubi kan ki jing ubi ka di ka wei ka ba ki le da ka kse ru kan tempel mo ha tempel wat hadu kini ki ski mentar ki ku ki ong ki incense ki ba ki ju thang am ngadon kini ki perlok ki ba ju penan kami gitu ha ka por ka ba ki ju mani ble tengah lapan ci sin ya ki tu ki ong ki incense ni ki jing ubi tengah lapan ki le di kan tang lapet tu kadir kum kse di pismas ma kse kan ta telong datang kami tedem kalong dei nak benta jong kata temut kani kalon jingmut kan kamu kadi ka kordor bo nang ta to ka ngap kalong ka kordor hi ki masla ki long kordor kamer kalong ka kordor ki ti hni ki kwa ki sok khalam kan kini ki marep khasim kini kwa shri kasi sok khalam mu ndai ti kala benlong ha kita ki por ki ba pen kelas ka khatin khasi nomor 4 yo kentin tin nomor ba kampat yar kata ka jingyar jing tip ka ba ki long shua jungi ha ka jing kren bat ki phareng ki ba penyarap ban penbu jing tho asha khatin khasi ka ba kren bat ki nuts te NUT kan ki nuts te ki khasi ki jungi lat no soot te ba bam ba te kwai ya kwai dan ring ni kemut ki kenja sembai ki baki ju bam kan dia tak tahu penan kamu ni dah kantin ki kuai kan mo te kini ki sok khalam pat de nong kum no te ki apher na ko jaka ki penan kam te sok khalam te ki don ki baki ong baki long ki bajau te ki don ki we pada ki rukom te haki kot ba phareng pade ki penan kam kini deki aso almond tangi khasi ti nak ai ke ba kana experience ha jing im so almond tu long hi kum tu so phareng hi ing jong so phareng tu baret kan tu baret ni tu bahe itu baret ti ngin me keren jengai kata hada ni sung thu ba hakalong ying long sem jong jacob kemut kidan kerhai ki ding so kidan ki kse kidan sekiwe de ki mar ki ba ki lakin show bat kini ki long ki ba karpang bat ki ba long ki ba mentoy ban ai kum ki jing ai sung ba kan namun doro sir kalong yeng jong jacob hari kanan temo ka de kalong yeng ka ba kam de shu kalong yeng ka ba dang lek na ka we ka shoi pan mo ko ba shong ne te kalong yeng ju ki ro ka de ka ba pet piang ka dan ka pe ki dan ki dikat ki ki diem kan kamot kumtang thai namar ba shisen perkhat ba kata kari kanan kari kari ka ba boleh ba kerku kerpang tena preng kata ka jeng kerku ba kari kanan kadan mot ka long yeng mo jakob ka de long yeng ka ba long try si bentana ta ka jeng kerku pa ri kanan kan dan ki diem ki si kita ki jeng ini so pai ta kai long kini ki de ki ba ki la lum kerpang tendai kari ke ba la sai so hadu kat ni kadang mat ya ka nem snio to uni so khalam ba ni kuai ka kombu bu khtian ne ki bu khtian penyesriem na ka perkhat ju ngi khasi perkhat ju khasi kalong ka khamsuk ingi ban so thu ya kani mo
te nginum dai jam jengai kani te ngin poi sadu dekat ke bakat ar tu shimru arsha da kisbai bat phi betul le lam no pat bat phi kitu kisbai balabu pat hak sentur ki berni jong phi le si kata kalong tang ka jingklet penban hang ni ka jing betha ka jong u jakob ila ki jong ki khun banum shim kabu ya ka ai ki bakil ayo menchwai tu ka pisap pai ma temta pa habalet ani kamun arsha katu ka menchwa pira biang bat kani kani ka arsha bathama kem li thi along lai sha kan kamut karuk spa ba hinga long yeng la dam dei baruk spa nom la ban hom ta mudul ka ba shisha kala dei ka ba wan phai biang ka ba hadu ni klep mat uniu ju kau dong ka dei ka jong ki Egypt nakatai ka ba shisha dab dan rupa ko jong Egypt shim sa arsha le la nas ngo ba la dam dei ka yeng ka ba poho phai mon ka nom la ba lem ta hapreng ka jing kar kim ka nem sniu temta kan long kanem sniu ka kata ya ka jing mi de kam shim kata ik pisah Syai na kam shim kata ik pisah kadep tanya ka jing mi na khando ban kershan ka jing im ti wat ha Egypt ru kabam kasdang terkong ka pisah ka don tapi kini obam ki habli ti hang ni kalong kumjuk kan kalau ha kaliang ka pisah ki don ti habam don kabam ta ka ik balakan syo hap sai ya to ka bakhat lai phinyalam ru bat upara jong phi tu dai mi no tu dai lek phai pat chau ta orang ba to ka tu kalong ka jing hun men sim ka jong jakob mo lam yu benjamin bat ka khot ka bakhat sau ka dai ki kentien jing kar khu kai to ai ba ublei ubadon bor baro on ai ka jing isen ai ya phi hakmat uta orang ba bat un pha plai no ha phi yu ta wei pat upara jong phi bat yu benjamin de but manga lada en penduk khoninga to en penduk khon ken ka jingker khu te ka bau jakob upha yala ki jong ki khon upha ni kong mdan ni ei pi ka koi apostol ka por ka ba uni ruben ukran yu kpa jong u kum tu mai kran khmat ma ka nang sa fuar ka juba ko yung jakob ka long kum tu am ka ba kot ka jik su si la dangan do ni ki khon te hang ni kalau nak masuk pulai pun ujaka au juda ukran yu kupa jong u da ka man jong ba lan kentin jong ba te ngan kit kli ban nyalam ba ngan long no ba kli ban nyalam pa kon te namar bo shimi ngi kit kli halan di hi klem da pensha karteng da no palong la knyai no na i ku ba ka jupa ko jong u kupa ro ka be u pelat belat nei lo tau da ai kentin ker khu ker do bar udah penkut ru ni kalau nong dekat khat sao ba ladangan du khun ru la long nok kam lele kan ladangan du no su benjamin nok kam lele kan kamut katu ka rai rang ba katu ka jing nong ba ka jing long nong ba khli ba rang ba jong juda ka ayu so ba shai ba thiang man khat kan ba man tau ni ku pa su man siam ro kur khu kur do bikin lai bat ka pen phai ktien pen dap ro ba ada ka de yu ban du benjamin nok kam lele kan kam dish do khumoi da ti hakini ki kentien ker khu ki jong u jakob ila ki jong ki khun chen nang ru punan kam da kerteng ka jong u blei bu im blei shisha omna long u blei badan bor borok ada uni u blei ba ki kinge long blei badan bor ada phile chatai ru ka krangti ki jong u blei kan ran kat ba phi kamut kan yaram ya ka jing kren jong phi pat uta orang ba phi wani thu kan ba umdei tang bakat pensong bhai yau tai orang ba henrei lem ru bat ka jing yo pelat yau semian ni sutunat ini ki kentien ki jong u jakob ang nemo mo phila ong mane ki kentien ki bakat du kan lada an penduk khon yang a to an penduk khon kan ka jing kren ka ba u jakob kum orang ba habu khun jong u kum orang ba ula phlai tu ka jinglong nom ba khli de panong nom ba khli kamut u jakob habu yakren wala ki jong ki khun da ka jing sheni askem hau juda bakini ki para kinya burom ki ki bo unne ta ka yimir kan ni kamut la tikna be ya ka ki bo juda unne ya ka ba bahatam unne ya kata kada khot ka khat san hangni pade ka long lokum ka kenjak komen mo jong ni wat jong kini ki babu jing tho ya kani ka khana bat kita ki brio ki la shim ya kata ki jing ai ki la shim ki sbai arsha hala ka khti
bat jauh Benjamin de bat kila mi no bat kila ile hiar syakari Egypt bat kila yang ru hakmat jong Joseph kadi ketang ka jingken tho ya kadi khana to menta pede lawan ra biang yi pede banyu i ja yu hakani ka jing syam ko jong ki bo Minta kalau apa hari Egypt. ta kali mental ki bai thu khana te ki bu yengi ki bapuli kani bai bai asngo ya kani banyu i pede ka ja yu Hari Egypt. ta khan riu tiu Joseph u yu i yu Benjamin lembat ki bor ong ha u bahalor ka yeng jong u tu yalam mi kini ki briu shapo yeng bat tu sho do ru bat tu pen khre ru de na bakini ki briu kin yo bam ringkat bat nga ha ka basteng sngi ti ladangim pikir bha kar kom sngap ka jongi ya kani khana kani ka khot ka khan riu kan poi shakwe bade ka jing sngu thu Pemo ni lo ba yalam mi kini ki briu shapo yeng bat tu sho do ru kalau kok bahal lagi sngap kan So bersyok doi, so alam pencipta biki kan. Pencipta biki, hendai kan ni kamu bay lam biki bat pengkrek ya kabam nak ta jongki. Da penyiap ke seniang ke belang ke mesti kan. Khawai he. Tolong teng long ya gini ki bapuli ha ka jing tho ngilak ban penyeper. Hendai ha ka basyu sngap da ka basyu kren da ka ketin kala jengai kurgong sung tho. To ka dekhot ka bakhat nyong. Ti uta uba penyat kam hayeng hasem te ulale kembala batha yu bat ulai lam pada ya kini ki bespara bat ukan ki jong juda bat laki para kin men syakai sepok ki jong Joseph to ka poi biang pada pen phai kini bor spara ka ja yu kini mo bandrung ayeng kamera kayeng jong Joseph kila ada mat salai lai singe hing bendi mo ipuli nang bosobuar menta pada kan ni ti ong ni bikila yakio habalai lam ki spok yeng jong Joseph bat ki kila ikren pas pramaki hatto kan de namar kita kisbai balabu pat berni jongi ha ka basisin wan balai lam ngi spok shani yakaban yo ban yangi bat yakaban penhap yangi bat yakaban bu meraw yangi bat ban sim yaki kada jongi ru de tilong kata ka jing septi te boleh ka be merat ki hidup kan ni kajing penon kam honi mo ikan tien to ban ong sialam di sport dang biang hande kajing siap ting ke jongki kalong bayo ba sha nyon biang ni penon kam ketam ban sha ban nanta penhap ni mo sha keno nanta ban bu merau ni mo da kam yeng kan ya kamu ati kena lo merau ban sha keni ru wat ki merat ke jongki ru kada jongki ru de kamu aka ka sensyar ya ka sensyar ya ka jingmut jong perkhat jongki ka de ka thma perkhat na yeng sawan mi haban ya debate sepo khpa bon ai Benjamin te halen tiru ndala poi sepo jepan menta kadon ke perkhat ki pat tip unle kom lu bre wingi mentale pharung sna yeng pat si sien te khawat ben kong to thap bendi mentau pharung yeng ban ja yu long ka jingmut perkhat jongki kelong ati kena long merau le nomor bai tu jingle men chuai dang bat sai dang beno ki sai ke jimot jongki jingle ben kan long jingle ben yu tu para jongki ba ki dia sai ka beno ki em to ka jingle ben to ka layak kam tu khana bai puli mo ka baar kani ka baar pada long ba katu ka jingja ba ka jinga sai da jongki ka jisha keno bolong nong sentian ka long ka troma ki de ka bat iki ti sisin bala ja sisin ta ka baar sin ru ka jimut perkhat kan wan sejuk hi kalau kani kadang de ka trauma ta ka kata iki kan